Ngapain yang supaya para jor sasisin siya kaneka channel kisah wayom para long kanekan deka jingruai ka banang kong ka bana kalyang jonga bana kalyang jong kaneka channel kisah wayom nginle ya ka reaction video kaba pelong yang abangan le reaction halor kaneka jingruai ru kadai na marba kaneka jingruai kadangam sisya ya kataka mensim ka jonga kada pelong yang abangan jauh maru teng habang asngap ya kaneka jingruai na mar kalong ka jingruai kaba dasaude bat kaba dangam ya kata ka jinglong kaba kerpang kajong kinong hikai hamtam hakipor kipa mansua hakapor ba ompat don kita ki ad hoc school ompat don ki SSA school but don tan kan dia teli ki government school hakabab kiba bon hiki school kita ki school private balapan yaj daki mission jongki balang bapher na kata kata kan ga jirwai kalong kapa dangam sisya kata ka mensim ka jonga ban masih mulu ka kabuleng ba kanai ka video ban ai kajing kublai ya pi iwei in kinong hikai kibala don benta ban penwandur ya kajing im kajonga naduk ka por bangadang lej haka school ka ba naduk ka bangadang lej ka school kelas arit ter bat haduk banganda lej haka kelas ka bakat arana ka kelas 12 namar ba nakaliang kajonga ngadang lej tang haduk ka kelas 12 kata kadau nga po kajing kerpat lane kajing sngeu kajing ai khublai ka ba das ka ungu ya gitu ki nong hikai ki ba lapan mandur la ki bala hikai ya ka ki jing hikai ha kajing im ka jonga ba ngasu thu ba la da dai na ka banta ka jong ki la da dai kajing hikai ka jong ki la da dai kata kajing ai men sem ka jong ki la da dai kata kajing hikai ka jong ki kajing sneng kajing tu ka jong ki kata kajing ka jong ki ka ba ngalayo na school ngan omlong kumba ngalong mentah na kata kata ngapan pau hakane ka video kum kajing sngongu ya phi kinong hikai iwei ngan om dajar kerteng hakane ka video ya phi kinong hikai coba don mentah ban penwandur ya kajing im kajonga te paralog hakane ka video kum bangalaong ba yin ya ai kata ka reaction halo hakane ka wei kajing ruai ka ba ai kerteng udong hikai LP ngalong leng ba ina i kli karius lengdo bad ya kajing ruai ngalasim naga channel chu thong bad ya ka jing ruai la ruai dai Josephus thongni paralog sim ya kajing ruai ban la reaction namar ba kata kan ka jing ruai ka kumbang ala ong menne sakmat baka da kadangam sisa kata ka mensim ka jonga kada pelong yang abangan jau umat teng habang ngap ya kajing ruai namar ba hakapor he ba mansua sisa kinong hikai kilong ki ta kinong hikai ke ba la trei ai tilut naduk ke musim kam tam hakapor gaya bang dang kena mangi ka bang dayo sakhi hidala ka jong ka khamat ka bang dalayo madhi hala ka jing im ka jong aba ki ai tilut sisa kata ka jing hikai ka jong ki namar ba kata ka kom hikai ka jong ki om desu ka ba ki perkhat na ka menta ka pisa bagi perkhat ban im nrei kata ka rukom hikai ka jong ki galong ba bagi kuwa ban pelong yangi ki ta ki breu ki ba long breu ki ba man breu ta ki bangin long ki hai la na bangin kiu sap rang ha ka jing im ka jongi ta ka ko je ki kalong ko ba ai sim hado kata bat kata ka jing e jo bang yo na kiru kalong ko ba ngam hado ka do not ka ba na kaliang jong ki kena hi kim la ban kelet lano ro na kata kada ngas ngap ha bang ngap ka na jing ruang ngas ngutu ba kalong sia ka ba kam tam ki no hikai itu ki ba hikai haji school private amar ba ki yo ka tulop ka barin nakan mau hakapor ka barang kena kabana kalian ka jonga hi mala sakhi dala ki jongge khaman hagi to por kinong hikai kita yo itu lebih barit bah badon kisnong ki bakwa ban yo ka jing nang jing start ki badang ya sehin nalaki yang kisem ya ka taka donation na kam takinong hikai badon ki basu ai di jhur don ki ba ai di ukhau don ki ba ai di jingbam bad kum ta ter badon ru kisnong ki ba lasna hi ya wat ya ka ying school ya ka building ban nak bentaban hikai school bari kane ngala la de yo ihi dala ki jong kikman nakata kadau kane ka jiruai ka ngam sisa ya ka mensim ka jonga namar ba kidong hikai ki pel ai tilut ya ka met bat mensim nak benta kikna ban kane ka long ka ai ka ba la se hakine ke sngiru i kerman hi ba kidong hikai kin yai long kum ta kin ai tilut nang ban kentiu su ya ka kerdan jong kihna kenang bakin nang kiu saprang namar kinong hikai kita ki walaban ong birai kita ki kemi ki baar ki ba khamtam hakapor ka bamanta ka ba na
pelut por prakenta kendai kenta hakasis ngi hapo school bat andawan saja kat no kenta kin yo ban ya syong bat kikmi kipana maron da kawan di haban tuition haden bala tuition di haban pendap ya ki homework bat haden kata sang ban thia na kata kapor hi kababun ki jong ki khna kamut ki pelut bat kinong hikai na kata kadau kinong hikai ki desya kita kinong permandur ya kalong breu kaman breu da paralong ngan om dabon ketin syu to bentang ya ngap no ya kaneka jing ruai kabala ruai da iba Joseph Has thongni napok kai YouTube channel unong hikai LP ngalong I am just an LP teacher ban ya kaneka jing ruai ka link tu kaneka jing ruai ngan bu hapo description jo kaneka video bat kumjuru ngan bu ha ka comment section ha ka ba phila ban sngap hi ya kaneka jing ruai luna kaneka po napok jo kaneka YouTube channel Jothong LP ngalong haki sopti lilam ngapong ki breu ki khong ki khod usar jagat ngapong da slipar kajian amar jeng siu barit artat kade ka school private ngatre si tom pedeng jeng jen jar wat langam yo tulop sorkar de paralog lada pisngap ya kai kentin ki badon hakane ka jing ruai naduk kasur bat ki kentin ki badon hakane ka jing ruai ru kilong sia kata ka jing ruai ka ba dang keta ya kamen sim unong hikai LP ngalong ka ba kita kinong hikai ki da perlu sia ki IT mat ban sim bat ngala pai juga ka video ngade ngat ba ini ba sim bentah kana ka video la se ide ini klik karius leng do la se ini ide ta ino hikai hi bala mat ya kita ki jing tunjuk na kata ha ba ngapa ya kana ka video ru kala da ide sia kada long real sia kada kiyo sia kata ka nong rim ka ba da de sia kata ka ba kum kinong hikai ki ya kendo ya ki jing to tang ya sap su sapra dang step na yang ngami kerki Rashid tentik hapoi yang ki kena ban penjeng lain hakar sedap teng leran prapirir ki bu Haskul jongi gawe kabrik bambang jasmi sudah kiti lek visi pang latih baji sang sumbiang hakam raklas kakut hakem nama kena barit kiksem ekmut emat ruhap penya cake jongi ruhap penkan dah bang yo ngawe kene ki konten ngau ba kana kada hisya kata ka baki kum kino hikai school ki man kham tam kitu ki ba hikai haki LP school ki ba hikai kitu ki kena ki barit ka baki lamat naki kum no ki kena ki lalong hisya kum kita ki kepala na kikmi ki kepa kiba lahaban paidut na phang don kiba wan hakarukom ka bom ibiang hakarukom ka ba khalem la khoi la subaki haban penyat kiba bon ki ai kana kalau ka asia ka ba kta asia bang snap kena ki ruai na mar ka patken mau ya ka ta ka jing jaga jing sakri jong kino hikai jongi ka ba pelong ya ki kena bangin tip ya ka burom ka akor bakin la ba pelong ki kena bakin ki usah perang bakin lo kena video mensim ban minot hakajing pule ka jongki to mentangin ya betang syuk masngap ya kan ika jing ruai barok sisni hap duki top korek kopi habayo off kaktin tilit ruhap antat ki bom nang tho ruhap pen ba ngasau tenah dah kana ka ya kana ka kantin ba ka baong ba kaktin thli tu habantan kana ga long sisya kata ka rukom ka jinglong jong kino hikai namar ba kino hikai kiba pon hi kena kham tam ka por ba kidang kena kisim ya kino hikai kum ki role model
teng ka jinglong don purom don akor ka ketin ka thali ka jinglong don purom jong jinglong don purom jinglong don akor jong kino hikai haka jingim ka jongki haka ko ya ka jeng ka jongki ka pelong ki ke khna ro ban bodi kata ka nuksa na marba ki khna kita ki no hikai jilong kita ki role model daya tang kino hikai tang ki ba hikai school ke ban pen ai jing na san ki kilong ruki role model jongki khna na kata ka dau asu tna de kana ka yo sngo ka ni kinten ba ka ketin thli ru hab antan amar ba kino hikai sya ki dah kilong sya kita ki nuksa ki ba janai ya ki khna bat ki samla pulehi barok teng teng hap ruai hap ak hap syat lajran makna kamet kapai kapasiti kelas la oba kaler pengat kam la kobar nang ta hala itrep tap tin syarah kena tuition kini rukrak Damsim yakiru om snelong bapli tin om usar sarong kiwei kitim ka ATM jong apa tang hai plasyadem tang yo tulop hap sang saudong balat kata tilahap kro ka bas ngusan ai shushu kalong ya kitu kinong hikai ke ba rit kitulop namar ba kinong hikai kumbangal ong menne ba kam tam hagi por ki ba mansua kan dia teli ki school solkar ki ba boni ki school private ki school mission ki ba yo tang banong batang ibai kuair dap hagi si benai ki yo tulop ndrei wala kata ki trisitom minat top namar ba ki ndrei nak banta kapisa ndrei ki kwa ban sakri namar ki kuat ban pelong ya kita ki khon kita ki pajba kita ki khon ki jong ki nong nong bakin tiu saprang bakin nang bakin start bakin tiu saprang namar ki kuat ban kentiu ya ki rukom im jong ki khna bat ki kuat ban yo i ba ki khna ki nang ki start na kata kata yo i ba kham ta maka por ka bangana khna ayo i sya kata ka ejaj ben reu jong kino hikai ka ba kita kuat hi ba khna kin tiu saprang lo kamsem daya ba ki trei namar ba ki kuat ka tulop da ki kuat ban sakri kata kaman bisa keri kajing musim ai tilut kada mi naki no hikai ka bang nak kalian ka jonga ka por pangana kana ayo mat ya kata ka jinglong mensem sakri bagi jinglong mensem ai tilut jong kino hikai ban teng teng haba ni ke kena ni fail ni melaban pas ni sak kelas kajing susi kam daya tang nam ta jong kena ri war kino hikai ke hikai yang iru kita susi jur nama ki kuat bangin tiu saprang ki kuat bangin pas kabas ngau sen ai cucu galong ba kirit per katulop para do ki por ki bamanta ki babon hi kidang yo katulop kebarin na kata tahu kalong kabas ngau sen ai na banta ki henrai wala kata nabu kajing duai na banta jongki iwai tu ublai un kerku ya ki kam ki jongki bagin don na kajing khia na marba lase ki beriukin om la ban yo iya kajing trestem ka jongki ki beriukin om la ban siu kuliang dari yang tristum kajongki henrai ublai ubayo iya ki ai baro un siu kuliang nam ta jongki iwai ban ngada pen pau kajing sungu ya piku no hika iwai pi bai ki ba ai tilut na ka banta kari ber kajai ban reu na ka banta kasnong ki thau banang banta ka long breu ka man breu hi hakane ka slap per thai ta to banta ya sngap chu ya kane ka jiruai kiwei ki ong khap nam san na yau sha yung shu yat jar karang ki ong karang babu haporos ki yau ukit daju nakadaw we jigrikat tulop namar bomla ban pendap ya kajeng kasem bomla ban pendap bam bomla ban dambon nang juna kiba buon kino hikai ki haban treru ya kiwe kikam bat kane kalong kata kaba pelong ya kiba buon sisya hakajing imbreu ko jing kiba paj kmat kelam datip ya kajing sisya ban keren ben ba karang te karang babu henrei hapkit daju tek kane ka jing paj kmat jing kiba bom tip pada kajing sisya namar ba kine ke trai stam namar ki suthu ki kendu ya kajing hakajing im kajing ki kum ki no hikai nakadaw ka jing rit katulom nong hikai school LP baterai si tong tam day mangi
Tân ban chính e haman kiliang Tan su baklala la syawyang Kena bapliru kim slotu Tampas matrek kim itu syu Yaki waiki ya ai khu blake ti Kinglan yunong hikai LP Kekanten ka ba kadaw ka nagajing ruway kalong ka basisya namar teng kum hakajing long beriu kum ki hena andangi lahen langi rasan dangi lapoi saki kelas ki bakam sajerong pun sen gi kelat no yaki no hikai gitu ki bala penang penstadang ya kapor bangidang sedang iburom sedang gitu ki ba lahek ka kerdan pule ki ba hikayah ki higher secondary lene ha college ndai nyamburom syo kita gino hikai gitu ki ba la penang penstadang ya kapor ka bange ngidang rit bah na kata-kata ngas ngau ba ada nakal leng ka jongiru lalang ilong kata ko to menta yang bakane ka jing ruai ka bangi lalang ipe ya ka video ngin kendit benreu ba ngin ai ka purom ka ju yakino hikai gitu ki bala ha ke belasan ki ba hikai yang anda ilaha ba kumjuru ki ba hikai yang ka por ba ngidang rit namar ba ngas ngau ba kinai kino hikai ki ba hikai sayang ngidang rit kidai maki ki ba pelong bangin la ban poi ki kelas ki ba kam salor nama ada kam dai ka jing ai mesim ka jungki lada dai kata ka jing kit kia ka jungki minor ka jungki ai tilut ka jungki in la ban poi ki kelas ki ba kam salor Hakis ngiburom kinong hikai Dala de hapin hikai jiwai Don bok yok presena ijan siang jeng Hapor batia lakam jajrem Unong hikai pingalong de paralog atau kadega jingruai kaba maju ngap barabor namar ka keta ya kajing mur kajing perkali jonga kaju keta roe ka mesem ka jonga habang yo iya kan jing ruai habang ngap kan kajing ruai namar apa asung thu kata kajing tre sitom jong kino hikai kembang ong mende bangala sakhi kajing im ka jonga ya kajing tre sitom jong kino hikai ya kajing long ai tilut jong kino hikai na kata keta bah kan ka jing ruai de akan kasni ka bakar pang kasantari jong panai bakandai jong usnem arajar arusau ngai hublay api iway kino hikai nado kino hikai LP kino hikai UP kino hikai secondary kino hikai higher secondary pergab joru kino hikai college wala kito kino hikai ki ba hikai di university ba ki no ki ba burik jaka pule papar ngai gajing hublay ka bakar pang gajing puram ka bakar pang akan kasni nakam ta jong pi iway de telah do video sempiang haka wai pat ka video saya sempiang kublai sibun kublai si hajar ngo